Nak jimu doi ke belajar ke Thmu Thambor persya ya ke wei ke Heprit kat wei Snem karta ha ke arpo nyo terik nailar araja arpusan ha ke wei ke Snong ha blok 2 da wei u Pulit Assam u bala lajpet nak ke jing yok bat ki nong song Snong ki Pulit kari Bhoi district ha ke laipo terik kila kem yo te u Pulit na Lumding Assam. Kat kum ke Kyrwoh na ki Pulit kari Bhoi district halor ketika jimu doi laong bal register mukadama persya ya te Pulit Assam ha nongpo police station ha po ki kendon 3 in bracket A/4/5 in bracket A in bracket 4 in bracket M/6/18 jang ka pokso act bat ka jing toket yu uru kadang ya chakman. Laong balapa ya ka kenhuon ki Pulit Lumding Assam ha ka arpo kundai terik unailar araja arpusan ban kem yo te Pulit ubala tip kerteng kum projen lang thasa ubadai ulans nayak/121 jong ka 18th Assam Police Battalion bat lawan ra yu shenong po ha ka nok phai sngi jong ka laipo terik unailar araja arpusan. Ka Kyrwoh ka ong ba ka jing toket kadang ya chat bat shen on sa Thep chart sheet bat ki Pulit ki benrap bakin sim khia ban pendap kloy ban penyo ya ka hok jong ka te ka Heprit. Shu ki jing bo jing tho kin sedang klem pen slam ban penyo jing yarap bisa kat kum ki kendon an ka sarkar jela ya ka te ka Heprit la kedau ka Kyrwoh ka bala ai khublei ya ki Pulit ka Meghalaya bat Assam ki bala kersan ya ka sin jam ki bor Pulit ban kem yo te briu. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya